Retired Justice BP Kateke haka interim report bakat saw ya kabalara hakmat kamigalaya High Court haka khat artare gujilio arja arpolai kala kedau ke jingkio ke jingdan ki karkhana san dengan dau yong pat ki karkhana san nar haka jella migalaya kat kumpute ke report kidan khat lightly ki karkhana san ranga dau yong ha East Giant Hills District but lai pratli ki weipat ki bam trekam ha West Giant Hills District kidan artli bar ha South West Khasi Hills pat kidan hrutli ki karkhana san ranga dau yong ki bam trekam ha West Khasi Hills District kidan Southly ki karkhana san ranga dau yong ki badang trekam bat hrup pui telipat ki bam trekam pat hakani ke district kadon ru ka karkhana san nar hari boy wat la ompat don karkhana san ranga dau yong henry santli na ki hinyotli ki karkhana san nar ki trekam ka full bench jong ka Meghalaya High Court ka basngap ya kani ka mukodma kalau ong bakalong ka ba ban pediang ya ka jing pentip lingba ka report badang shen jong justice kateki baka jella ka don lani baka jella kanom le ai ban pej bania ya ka jing trekam ki karkhana san dengan dau yong bat karkhana san nar khlem jing vet ka High Court kala ai lat yu nong mudui ban tap affidavit but ai show ki jing pentip halor ki brio ki badon kti bat ki try jong kini ki karkhana kala ong ba Director General of Police haka affidavit jong u haka paragraph sipo ulo ong ba ki try jong kini ki karkhana bian ki dei na Assam bat ki penyat kam bian Meghalaya bat bun bah ki kam pensha kerteng lani binami ki pau perthai ka High Court kala ong ba nong mudui ulo ong ba ki snar penyat karkhana bian ki dei ki ba ithu bha bat ki shangman hagwati ya kari mukoduma ansa ngap biang haka lai tarik unai tung arja arpulai